High Court of Meghalaya kasngi balang kalakantho baka Meghalaya Water Bodies Preservation and Conservation Guidelines R Arpulai kalong tang banshule pendep rukom da ka Sorkar jila klem na kadaw ki lat ki linti ki bashay kumno bane dai ki ki wa na ka jingsha penjulor ha ukhun benriu Habashim bishare ka PIL ha ka bayde ba ka jingpen khuit pen bhai ka pung yam ka kashari jengki arngut ki nong bishar ba kanthob Chief Justice Sanjeev Banerjee bar Justice W Dingdo ka kashari kala kadaw ba kane ka guideline ba ka Sorkar kala IT sha ka kashari ka long ka bale tangdep nama shim la kadaw satyai ki mat ba kong san kata ka jingmi ki yeng bat ki paki dulan la kum ki tet liur bat ong bakane haka jing shisha ka de kamat ka bag hakmat na ka benta ka jing penne ki kiwa ka hukum la penmi da kini ki arngut ki nom bishala kdo ba ombet ban bret pathari ki nyut ki nyer kiwa ki hinre ka long ka bakindit banyo iru ba ompat don ki kendon ki bakdo ba hadu ka jing jingai ka bakatno la ban bret shushu hukum kala ong ba kalong ka bapala banyo baka guideline jang ka Sorkar kamshim la kadawru baka jingjingai ka bahadu kat no na ki kiwa ka ba sha bantay ki jingtay ka hukum kala kadawru ba ka hukum ka bala penmi ki sin shang bishar bala dep la kadaw baka Sorkar kala dep thong ka expert committee la ongru bana kalyang ka expert committee kala pendep ban a jingmut ka Sorkar hakaba ka Sorkaru kala kadaw kini haka affidavit baka IT shaka shakashari hinre na kalyang ka Sorkar kam kadaw bahado katno kini ki jing ajing mut na ki riu shampang ki long ki baklan bat ki badon ikhtiar kat kum kaan ka hukum kala kadaw ru bana kalyang ka Meghalaya Tourism ka badai correspondent number 6 kala dep ban ajing mut bakumno ka day ban tingkai ye ki sintiw ki skot bat kimrat kimreng ban pendu bantay ki jingtay haka kerteng ban kintiw ka nam jingok kai perthay ne tourism hinre na kalyang ka Sorkar kam shimla ngap satya ya ka jing ai jingmun ka hukum kala kadaw ru bakane ka guideline bla wanrat ka Sorkar jila kumbala kadaw haka affidavit la paushin na bakim da don ki lat kilinti ki bashay na ka benta ban pynneh ki ki wa khamtham ya ka yam kashari kala ongru baka maryang baki saudong saukun hapan ya da na maman kasi ka jingpinjot iki klaw ki betap banyo shong ni pindon kam ki briu shishu ka kashari ka kadaw bana kalyang ka Sorkar ka deban pin yekilat ki linti ban shim na ka benta ban ya da ya ka jingsha pinjolor ki klaw na marla ban sakhi ki surok ba ya ka jingpin klem ki ding ki siet bat kumju iki jingti iki lom na ka benta ban pinyeng jingtay Shishu ka kashari kala kadaw ba haki por ki blalet la don ka jingkam na kalyang ka Sorkar ba ka jila la tap ta ki klaw kumbah nyo pu % ba ka kashari ka bu jingkli la ka Sorkar ka penlong ni ya ka survey badang shen ban lap hadu kat nu ka jila ka badang tap da ki klaw ba ka kashari ka bathai ka Sorkar jila bakan ai ya ka ni ka kaipot sha ka kashari Kakashari ka kadawru banamar baka jingkerdu kam haka jila omla man pindu ka jinglong tenrai ka maryang haka kerteng man pinmi kam na kabenta ka jingjingo kai perthei. Shushu kakashari ka kadaw baki don ki katu kat netli ki wa kum ka wa umkra anong ba shilong kalalong ka bajabo hadu kata hadu ba kamlong shu ka babit watang ban yu kajat ha umru. Hakiwe ki jaka ka kashri ka kadaw ba ki don ki wa ki ba omne baro shi snem hinre ki ba don tanghai ki katu kat ne ayom jang ka snem hinre ha kapor ba tuat ko ki ra ki jabo jaban hadu ba ki briu ki ba ha ki benta sha po ki ne ki wa kim la shu ban pendon kam ya ka na ki ba kum ki ne ki wa shushu ka kashri ka kadaw ka Sorkar ka ban shim ikasin jam ban pynkhreh ki action plan na kabenta ban pynneh pynsah ki ki wa da kabatwat jingmut na ki riu shampang ki riu nang riu tip bat ka Sorkar ru ka de ban pershang ban pinkongo ika district council ban buat lang da kani ka action plan onda la dep pynkhreh ka kashari ka kadaw ru ba ka Sorkar ka de ban pynkhreh ka rule bat ki guideline na kabenta ban te la kam ka jingtai yeng ya ki jaka badon harut wa bat ka Sorkar kampat depan pynkhreh ko hukum ba penmi ka kashari hakisin shong bishar baladem ban dangyai pentrai kam
Shushu lakdo ba ka Sorkar ka di banlong ka bakulut jingmut ban pidyangi ka jing a jingmut no respondent number 6 hakabay day ba kani na marka long ka jing mentoy jong upat ba babuan balang. Kakashari kan sa shimbishar biyang ye kani hakalay pui tarik